Shugor nakaslem jong nongsan Hima. Ki Nongjngohkai ki Weisawdong ha Weisawdong mentakas ngi ka khatnyo trek jelio harjar pusan kila Shah Khang linti ha ki Pulit ha Shwa bakin yalam ka Sonam mat ki laingut bakin bataya ka rukam penyap yu rajar go vanshi ha ka jaka lai i baki turis ki hab ban sange shting linti kat ba ki Pulit ki Shah shu ban ya chakmat ha Weisawdong ha ka baki donru ki bahab ban dai phaino ki Pulit ka East Khasa Hills District kilalit ban yalam ningkong ya ka Sonam go vanshi bat saungut ki shenrang shamau lakhyat bat hadian kata kin sawan yalam Shwa Weisawdong kani ka yalam ki Pulit ka Sonam rugu vanshi u anan akash bat vishal kumju u raj u bade unong aibut kade hadian bakila pla bakila penyap u raja bat berat hariat Weisawdong ki Pulit ka East Khasa Hills ki hab ban pendap apo prasngi bantok ke dikini ki sangut hadian bala ajimbet ka ying bishar district and session judge Shillong seperti lawan ni apa no dah